Aku bela yapi ki perlu pi jinga mentaga singiru video ko pakar pang nak menta jongpi dan katu kat nengut ki ba message nga hapo jong Instagram ki kali ngash pang gani ka jingsuk bat ka jingmen kum no ngi la ban yo ha ka jim jongi ban kong ki kali ngash pang ka jingsuk ka jingmen ka ba ar par ki kali ngash pang kani confidence kum no ngi la ban long ki biru ki ba confidence ha ka jim jongi kum ta mentaga singi ki video jonga ngi ni kren pang gani ka jingsuk ka jingmen bat ka jinglong confident ha ka jim jongi template ay report pe in poi direction banta jong video joki mentagas ki ngin yekran shwa ya ka jinglik banang kong kumno ngin laban yo ya ka jingsuk ya ka jingmen ha ka jingim jong pe man shwa hani hapo ri khasi jan tia jong kalong ri ka badap da ka jingsuk da ka jingmen ka boki ong ri tibriu tiple Henry menta kat ba nang yat kisngi ki por ka jingim jong ki bru ka nang kala kilas tang man bot tenleng ya ka ek bagi ti ki bru shi resep ngi ki le in persaman bot iki menta mensuangi ong ki bru hapo resep ni ki kendo hak sing kong ki sho jing ni dan gawe khin ko ong kom ni love at first sight and divorce at first fight ki i ya ubru tang da ka jing yo ik banang kong but anda kle shong pat ki ya klat tang na ka daw ka jing ni ka banang kong ki kendo chi sen ki sho jing i we but ki ya mai chi sen ki klat no i we na i we kata ka jing ka jia ka jing jongi hakini gisngi hakini ka juk jongi hakini ka jella jongi ro menta mencuangi iba kani rate of divorce man kajingnya pelaj lok kajingnya pelaj kurim menchua kaduna ba hapu kari kasi jongi Henry menta kat nangai ke Singapore ke dambut tenang ya kata ke ke bagi ti ki beru ke badan santai resep ni keyboard ni persyawan bot iki menta bat kala urlong hangi menta bat ku mangaju oman ke por ba hakas ngiyat ho jong ki beru kam de tang kitu ki beru ke bayat ho Henry don ro ki beru ki bayat ho surut syakir ke bangin la ban yo kata ka jinjia ka jia ha ka jingim jongi ha ka digisngi pun ki bru ki ba ong nga ba ka jingim ngiyo tang chisen ka jingyap ngiyo tang chisen hendring ong em kalong ka babakla ka jingyap ngiyo tang chisen hendra ka jingim ngiyo pat man de khlimat man la ka sngi ha ka jingim jongi ithia man mit ha ka por bang ithia kim tip ka shei ka man sim jongi ka let tamba ki kin dit thia thik katokin ka GM ba thamai ka pangiyo man la ka sngi ha man la ka sen man la khlemat ngiyo ya ka GM ba thamai henringin pediang ya kata ka GM ba thamai ka pangiyo lembau blai jongi dan ko we ktin ro bong komne ba ka kata ka jinjia ne ka strategy ka bas ngoma tam ha ka GM jong bru don gi bong ka de ka jingyap henring ong em ka de ka jimbakla ka jingbom lap jongi ya ka jinthu jong ka jingim jongi kata kin ka long ka jinjia ka ba kharau tame ha ka jingim jongi bru ni bon ba ki bru ha ki ni skin ka sakma anda ka staman he stang larang ba kilang stang badan det ya ki kimi ki pa ya kata ka bagi ong ka saudong lumiar ka depe ila penduk no ha ka ri khasi jongi un chwakat barang don ka tu ka saudong lumiar ka depe ha ka ba ukpa ka kimi ki khon ki shong lang shijaga bani thok hana Henry menta ka juk kila ja no kita barok ke dawn mar balang ni labut teneng ya ke jong ti resep ni jongi kani ka phone ka bangi pendan kam ha ka jim jongi mangaski kani ken ka bapen sniu tam ya ka jim jongi kum ki breu kani ka smartphone kyo kala penlong smart ya ka phone tang bagi ka jumut jongi pat kam long smart shoe kilong la ka jong bon ki ba ong nga shpang ka jing jinjar ki wan ha ka jing jong bru om dan unu ru bru badan hasla jong berthe ubam dan ka jing hatu phila ban ong ba badan hai nga sam jong phi dan ha jan jing jan sam jong phi ubru ubam dan ka jing jong em om dan ube ru ubru ubam dan ka jing ka la bande hai nga sam mangaru an dan ka jong ka jing la phi iyo nga man ka jamit nga post ya ki video she phi kumne phi nga a tiu ba ti balong badap da ka jing su jing sa jan em nga ong phi ka jing jar ka wan ha ka jing jonga mandak khlimat ka jimpang jing stom mentarungan ong phi ngadon haple jing pang jing stom bai kani nga shukwa ban yi thoi phi bas ngba ban duai nam ta jonga nga shong kumni chphang arphang ka ti jonga gala sit cha jonga gala sit kata ka jimpang ngale chaka belaro ngale phobaje phosting to shong chphang arphang ka cha jonga gala sit ngamla shu ban ya tipnar gi ong ka at ka jat kum ka hati kata ka jing ka bangi kendo ha ka jing jongi man gas ngin re kata ru ka jing ki wan wat la usadhu uphadar nanta upastor ong se kenu ki bru ka bam don jing ha jing jongi ki don ki jing kita ke politician ba phi ki bai kran hapo jong ka assembly ki ba kran hapo ha ka sing election man kan ba se phi ki ru ki don la ka jong ka jing ubru baruspa ubru baduk udan la ka jong jing om don uberu ubru ubam don ka jing ha ka jing jong ngan ong pi kata
Mapi ke bape ya kini video betul ngajing mengau basna ya kini video ngadang kajing Henry ka ke badan kami ban le kalong ban navigate kumnongin shim ya kata kajing kan ai nuk sai pi ya unong kingling habau don handuriau habau ya ka leng jong hatu ka por ka wan kata eryong hatu pimut ba un kenno ya kajing im jong ngam jelap hatu ka duriau habaka jing ya ka wan upun ki ya ka jan jong but upun snai ka hakata kom upun le ka tu ga jan jong hakata kom ba ka tu le ka wan hakata ko leng navigate ya ka khnang ba ka leng kan le ka direction selen ka thong ka ba utmu ban le chete ka le ka wanang te tang ba kumnu le kata ka leng jong ka king hakata kom ba ule shaprasha jong le kata ka long jing start jong ni unong king leng sim perkhat ngi ane kumnu la ban leit lengba ya ka eryong shaprasha jong ka eryong le syaka eryong le persha ya ka eryong henre udang la ban leit lengba jong kata ka eryong kadau bale namar ula ban navigate ya kata ka link ka ba unya ula ban shim ya kata ka jing jong bar udai buat kata jing bakan long ka bor jong kata ka long badan kame ka jing jong ki biru ka don ka jing tang bangi de menang kunu ban king ya kata ka link kunu ban navigate ya kata ka jing jong ka nang bakata jing kin ngam jelop kin pengam yang haka jing jong kata ka long badan kame haka jing jong menagane abang le hiyo Mayo iya we ubru utho ne don't disturb. Ngare don't disturb kumno don't disturb. Ngi ba ice cream kumni tho don't disturb. Ngadang perkhat ba ice cream try la tho don't disturb. Tapi harum pat la tho already disturb. Wanam penthut yanga ngala long lupa ubru bala thut. Pi ka jim jongi bru don kata ka jing tho kum taro. Wanam penthut chu jim jonga ngala long lupa ubru badon ka jing thut. Ngan ongi pi baka ta ka jingsuk ka jingmen kamlong ke bawan ka jingjingi ka jingsuk ka jingmen ngindeban wan ya ka jing jinjar ka wan hi ka jingjingi henry ya ka jingsuk ka jingmen ngi haban wan ya ka dan ku ka terms ka baki priu ki penan kam ha ka b c bar ka d haba ka wan ka jingim ka bird ki ong ha ka chupor kan don ka det haba ka don ka jingim ka jingyap ro kan don habangi kiu dekat flight ngi shong flight kan poi ka ski kan poi ka pot bangi haban line habangi start ya kali jengi kan poi ka pot bangi haban pensanga ya kali jengi pangila poi ya ka destination la poi ka thong jengi kum juro ka jim jengi haba ka don ka jingim jengi ka jingyap ro ka don ka jingim bat ka jingyap ngim la ban kiar na kita henry ke badan hapdeng ta ka B for bird, D for dead. Apa yang jong kata jingim, bar ke jingyap, dan ke ni ke pedang ni, dan ke C ke dia ke choice. Ke A pijit kata kalong ke syong api. Bar haba ke jingim kawan, ke jingyap lo kawan. Apa yang jong kata don ro kata ke turbulence syong, kata ke jingjar ke jingye kinuan haka jingim jong bro. Hendak ke syong hangi pat kumnungin shim ya ta it's our choice. Kata ko bango joong piman lagi porpa ka jingsuk ka jingkemen ka long ke bangi haban panjit ke kum kita ka jingye ki ba wan hi ha ka jingim jongi ya ka jing sngo jong pi ya ka jing perkhat jong pi ya ka jing kren jong ki we ha ka jing jonga ngam la ban control henry ke ka bangala ban control long ka jingim jonga ka jingim la jonga kata ka bangala ban control bat ladangan la ban control ladangan la ban nya bha ya kata ka leng jonga hangta ken kan wan kata ka jingsuk ka jingkemen ha ka jingim jonga mentangin poe sepentak baar kumno bangin yo ya ka confidence ha ka jingim jingi bun bhangai ba kalinga hapo ban Instagram hapo jongi comment section roman porngi kumno ngila ban long ki piru ki ba confidence ha ka jingim jingi bun sin haba ngile jing mane ki temen basan bo ai program singa bangan ying ha ying mane ban play duai ban pengetang je engo ban tu ya thokana kumno ngala ban don confidence menta habangan don ha ni ke benta nakendo ya kibriu ki pha inga ban interview ya kibriu ki pha inga ban ya keren bar kibriu bar ki kenthei bar ki shenrang kadang kata ka jing khnyo kadang kata ka jing ting kumno ken yin yo ya kata ka confidence ha ka jing ngan ong pin kon kong shwa ha shwa ba pin yo ya ka confidence ha ka jing pi nang shwa ban itho ilade pi long u e man la pim pat itho ilade pim la ban long confidence ha ka jing pi unong hikai uba hikai school uba hikai ya ka mathematics itho ba ulong uno hikai maths but mental rafikali pangga jingli pangga social pikali jung directly pikali jingli umla ban cuba be kata mar udon ke specialty jung apa jung to ke maths
utuwe pat bahikai hapo jong social science udan laka jong ka specialty haga to field jong bal ada fikali us phang maths unum la ban batai pi ho ula ban batai tama la ban batai kum batai ute ubatre hapo jong maths department menta lada fide umestri pi la long ujanai pi la long ubru bajanai haga to benta bal ada ki bru ki kran ni pi phang to benta jong pi la ban batai lot details Henry hajuk por lada fide umestri lada ki kali pi phang kum no ban le yakwi pak jakam film la ban batayu mar ngi long specialty halaka jong ki jaka halaka jong ki benta jongi kumta nang shwa ban ithu ilade haka jin jong pi ke ka specialty jong pi nang shwa ban bit ilade ke ka specialty jonga shbu menta lagi pha yangi ban kran ya kanung no jing kran haka jaka ba haka jaka yeng mane ban kran ya to topic ha shwa ba phen kran ya to topic nang shwa ban ithu ilade hatu ngaras ngot ho igani topic ka bang kran ninga syukran ya ka ada ka pule nungkong shwa ngindi ban pule shwa ho ngindi ban pule habang itre mistri ngindi ban nang shwa gitu kam ke bakit badesh phang mistri hangta ke ngila ban batai haba manta kran shpang ni ka topic kumba we na uong nga kum nungin gain ya confidence nungkong shwa ngan ong pi nungkong shwa jet ya ka topic ba phidi bang kran nangta hadin ba phila jet ya ka topic ba phidi bang kran penrung shwa ya gitu topic hapo jumut berkat jong pi pani seri meka bat kan jingim jong pi ka man lagasi bat ladangin lang man penseri meka hakan jingim jong man lagasi hangta kin ngin yo ya ka confidence bat habangin la penseri la penrung hapo jongi stum ta ba penrung hapo jongi bat hangtangin keren ya kibriu min keren ru om na jing nang jing sendiri da kalang ba ka experience ngi ka bangi penserim ya kitu ki ko topic ba ka jingim jongi hangta kin kalong wa janai kumta kin ngila man yo ya ka confidence hakan jingim jongi bun na plan jongi nitre ya kanu kuno kamban impress ya kiwe hendringan ongi pi wanam tre nagmantaban impress ya kiwe tre ban express ilade but bunsin haga jim jingi ngimde ban long kibru iba thok ngindi ban kren ya ka hok but ladangi kren ya ka hok shisha ngini yo ro ya ka hok haga jim jingi mangai skem tagasngi kaning bulu jinga kala aa haga jim jipi nangkong kumnungin yo ya jing suk ka jikman haga jim jingi nang taga ba arpa kumnungin laban yo ya ka confidence haga jim jingi nangkong ithu shwalade ka specialties jumpi ka specialties ka jingla jumpi hangta kin pin yo ya ka confidence nangal ka daw ngong pi rengkat pakai jingkur khu jong try kan rat na jong ka jing kershan jong bahaya ngasam jong pi rengkat pakai jing trash tom jong pi im ya kata jingim le ya kata kam bapilong nuksa ka babaha nak banta jong kwe ngin second do pi ha ka be par ki video tad hadu ko to por bye bye stay safe